Kat no ngi ai ngo yo trai bangi yo biang ye ka bakum gani ka por ka bakodor ba leng ba kani ka lat bala ban pen sawa ye ka ei ka bangi dai ban kren gani ka por bat kum juru ye ka jing yu i kalong ga jing trai ka ba phla ga jong trai bat kalong ka bakodor na ka banta ka buram ga jong trai ai ngồi utrai bau lari ula kedop la sumare phi yanga lang bakini ki singi ki por baro ki bladem bodo dang pli pat sa sisen yangi ka bakum gane ka lat ka bakodor ka bangnio bandon haki kijat ki jong utrai naga benta ka buram ga jong utrai ai ngồi utrai ba kini ki jingkren na ka por sa ka por ki dei betang ki jingkren ki bangila sim na kaktin ka jong ublay ki bolong ki jing hikai ya ka jing im ka jongi ya ka jing et ka jongi badi ki kam ki bangi dai ban kren dang sen ilayo ban kren halor ka benta ka baong bangi don tang ka wei ka jing im ban amar ba ngi don tang ka wei ka jing im ka khot yangi ya ka bangi nginyo ban trei bat bangin yo bantrai pendap ro kani mentang akwa banya kren kum ka jing beteng ye kata bagata ka bang akwa ban aya phi ye kani ka khobor galong balai bangi hap bantrai bat balai gi hap ban pendap no ye ki jing trai ki jongi kani ngangai kalong ka khubor ka badon kam laylay yangi ba makin ki sngi ki bangim sumla khmelanti ban laydon ka jinglong ka ba songsir ka ba teng ka pen khuslai bat ka pen teng yangi tenrai kini laki jia ni sngo ba kilong ki jingjia ki ba phla trei kei ka bangalayo ban kren hakini ki jingkren ki bladem ni kemen namar bakini ki sakhi baya ke ka bau jisu la kren menswa menta palanang yo ban pendap kawai hadin kawai pan tingi aingo yo try bahapdeng ka bakum kan ka por sanongin pai ihaban pai show jisu ndah bangila pai show jisu pan ni aingo bau jisu ukran ya kajing kodor jang kajing tre haga gospel kat kum Yohanes nakalnong ka basan baga dekat ka bakhat nyeu utra jisu ong ukpa jonga udang tre hado menta ngaru ngatre kajing kodor jong ka kam bat kijing tre hakajing em jongi kalong namar bau nu blay ubangi ngi ngej bat ngi syakri undai ublay ubasyusong alhya undai ublay ubasyusok samthya undai ublay ubaboteng undai ublay ubatre dai ublay bula pelong ya ka perthai bawla sna kerpang yang ngi khon benreu dai ublay bula wati kilat kilenti jong kajing penem ya phi badanga habangila jot bat ngila do no leno ya ka dor jong ga jing em ga jongi uni utrai bat udang yai trai ula sei ikiru blai lang baka testament ka barem ula bo ya ka jutang ula bo ya ka temple kum ka jaka ban mane ya utrai kiladon ki jing knya kiladon ki lendo kiladon kinong ya thola pa kita kijing tray la kilong ki badan kam ki por jong testament ga barem tray ka testament ga bathma ngi i bo tray da ka bo pha ila jong khon bla khamar we u jisu ba i u jongi u bla wana bneng second ga pathai panwan wa tingi ki breu ki bla jot bat ki bla rem u tra jisu tray baka jing tray ka bakhaddo jong o halor ka dingpna kalong ban sak khoj ki pop ki jongi bat kata ka jing tray kalong ka jing tray ka bakhaddo
Dakabasaya palod kading pna. La sange no ya barok tu ki jingknya. Nama ulong jingknya bakado. Batang hau ngidon ka jingkerman. Bat day tang kasnam ga dong Jisu. Kabala bansai khoi lipar yaki pop ki jongi. Ndawu Jisu la kiu no soi sabeneng. Ublei jongi udang tray. La pedeng ki apostol ki senran ba ki bangai ki jongo. Terus sumli no kun suat yaki. La pa seo men sem ba khoj. Ban long unong pentengan. Unong hikai. Unong kersan, unong ai men sem. Unong penkobor. Ban yango yo try naga benta kata. Hadin kata ula sei ki nong yalam. Ki ban yo ban lai keleng sodong ka petai. Ban kajing tray ka jang ublei. Dang tray ha do manta. Kadong yango yo try. Bangidon yo ublei ubatray. Baru try Jisu ong. Kadai yang ban tray kajing tray jong tau pala pa yang kad bakasingi gadang don. Yo la bamen. Amdan su mano bala bantrei. Namar kata kakam bantrei. Kalong kakam kabadon kam. Kajing keli menta pat kalong. Hato balai ngihap bantrei. Bad balai ngihap bantrei pendem. Kato kat ni ki jing jia kilong jing kedeu. Bad kilong ka jing jubab. Halor kini ki jing keli. Kabangalabo hakmat jong pi. Hapdeng jongi. Hakani ka por, bat kani ka kenta, kaba menta. Kaba nengkong, ngidon tang ka wei ka jing im. Bat kani ka jing im pat, nalor bakalong tang ka wei, kalong ka balengkot. Pat nalor kalong ka balengkot, kalong ru ka bom tikna. Hato katakam day, ka ka jing sisa, kaba kot ingi bangi day bantrei, berhap tray pendem kata kala kalong gajing sisa bar ngakwa banong yepi bau tray Jisu kumbang lapen kenmau mene ongan tray kat bakasi kadang don namar kide kijing pa kijong kupa yang ten tray dalap bamed anam don su mono bala ban tray tinghi ban tray namar kasi kadang don hidan tang kawai gajing em Bada perenggan gajing em kadan kam ya pi badinga bangin terang dan kam bantrai pendep no shua bakawan no kamin tinggi dan kam ban pendem kita kilong kijing sisa na kaktin ka jong ublay bangitan kam bantrai pendem tenalor kata u riublay jong ka testament ka barem na ka kitab Ecclesiastes na kalong ka bakandai baka dekot ka ba sipaw ong kumni kano bakakti jome kasyem ban le to le ikata da ka borba namar amdon ka buj lemne amdon ka kam lemne ka buj lemne ka jing tip lemne ka jing start ha ka jing tip sa ka ba pi len te kani ka ten ka jong blay nalor ka hikayengi bagitan kam ban pendep no ikita kikam ke jongi kat bakasingi kadang don yola basep nok kasingi nalor bala hikai ruingi bahabangi trengi dan kamban tre de ka borba sei de ka borba namangi don tang ka wei ka jing im tikini kilong ki jing sisa bala khot yangi bangi dan kamban tre bat nginam sutunat tang namar ban tre te ka kam jungi ka thong jungi kalong ban pendem kini kilong kijing hikai na kaktin ka jong ublay. Tenre kajing kodor jong kane kajing ong. Balay bang ihap bantrey. Bad balay pat ihap bantrey pendem. Kajing sisa kalong. Om day tang namar bangi don tang kaway kajing im. Om day tang namar bangi don kajing im kabal lengkot. Om day tang namar bangi don kajing im kabam tikna. Ngitrey om namar bau Jisu ulajan banwan ngitrei om namar baka pertai kalajan waino ngitrei om tang namar bang Jisu sirkei ya kane kapor ka bansawan tenrei kadau ka bakam kongsan kalong ya ka ka bau tra Jisu loong kumbala tho haga gospel kat kumu Yohanes da ka bau ong lada pi yang
to sumari ki hukum jonga. Tingiton ka kamban trei, ngita trei da ka borba, ngita trei no suaban sep ka sengi, ngita seilut boy badbor, ngita pendep ya kata ka kam ka bangi trei, kawai hadin kawai pan, denamar bakadon ka jingkot ka jong ublay, denamar bangi i jauh, ngi i haduk kata-kata yu, kadaduk ngim kwa ban penselwai ka por ka jongi, ngi kwa ban pendem, ngi kwa ban pendem. Nga kwa ban ya thu ya phi, bakadon ka por, kadon ka por ka bangadang pule hang ni haslong, kata kadai kasnam sijan Spanyol po, te kadang pule ya ka kiong hak taka por ka PU Arts, nda bala Y class, tingila ya leken samadan cricket, bakadon kata kajingel ekai sports. Ki polok bat nga gile poi hamadan cricket, bat swa bangin rong sepo, telayeng hangta harut wei breu bara ya kawei ka kor, ka kenja ka kor ka bor ka kenja masin. Bagata ka masin kalong bantes ya ka bor jung ka jing klan jongi. Tenda ka ba ula perta ale tenju ya ka bor jung pi tengala leken sata ngalasiu ngasei sipona ya ngala ai baul ai nga bangan tan ya kata ka kor ban pej hadukat no ngala bantan tenamar bangalong nong kendong empat jumle ni kata takapor baluong nga bantan nda bangalatan nga sultan suki jemjai nda bangalatan suki jemjai ngayo tangkomba laipursan sao popon bat barok ki be pej hangta klasia pej nga are nu breu bajrong te kumno la bantan tang laipursan sao popon udon tuwei khunaret ubala jumlin ba uruwai sipona ya nda bla dabai laong io bantan tu loyeng lo pen bet bhai ki kijan nang tau la bat ka ketika diang bat ya kanika met jong kata ka kor bagade ketika mon pod bat hau tau handle pantan tang siong wei arlai tan utan da ka pasai lot bat boy bat bor ngayu i kumba kiniki khamat jong u kin mi sabar utan hakajing tan jong u ngakwa bania thui phi la long tong khnaret ulala bantan hapdeng nhiều phơ bat nhiều pusan point ten daw la tan hang ta barok le thakti bat kat ba kile risa ka jing job yung to khnaret kila pe bitang sanga kumno nu khnaret ula bantam arsa e ka jing tan jong une usamla o bajrong hadin ngarung ai biang taga pisa ngalatan ngalayo e ka boy banda mengalatan ngalala bantan palat ya kata kajingtan gajong tau khunaret la baro kile thapti nga dangala poi hayeng ngala puson bada kata kame ngala puson ngong te ngala job mga itu khuna hagajingtan na mangalatam palat yo tendai kabla sonjur nga galong ko ol snaitang hagajing im jome bedan tang kawei kajingtan ngitan tang kawai gajing em ladadon sa kawai gajing em ting ong tong salek bah takapor kadai manta tela khot ya phi ba denga to ngin yeu kor ya ka dor jong gajing trei to ngin trei ya ka om tang namar bo pa jong yu ba bneng trei badu khon bom sim bo khor gi trei rei dei namar bau ne ula khot yang ni ula pen im e yang i ki bre ki bala jat pa ki bala rem badai namar bangi i je u ki don ya ka kam ban trei ban ngi kwa ban trei pendep no yo don na pedang jong ngi don la ki jong ki kam ne ya ki we ki kam ngi trei kam hai ka kam ka jong blai ngim trei e ni strei tang ku ba trei rod lenti te ka de ka por ka yang i lai la pedang ki jing jia ki ba kum ki ni tongi donia ka kam bat kata ka de ka kam ka jong ublei bat habang itrei ka kam ka jong ublei in trei na do ka donot kam sim baro in kala ka bamon in plan no ila ki jong ki pop ki jong i
ngin priang yo Jisu haka donor jongi ngin ngat yo ngin em ka jing em ka babha ka jing em ka bapen so bha yo blai para bangai ba e ba kilok ki jor tang tang akin kisni ka bamanta ngakum perkhat elade kat bom 41 kan ka lockdown kat bom 41 ki di jingjia pa khang kum ne tang tang ngasngau kum bangile abun kam ka kamu trai tadai tang suan kan ka lockdown pan ilanang manta bansong haki kijat ki jong utrai lakajinya bun kami ka kam ka jong utrai lakalong ka badan kam dan rei ke ka bakhang tan kam ngi kalong pangin song haki kijat ki jong utrai ngin snap ke eu ong padia kata ngi dei banda gidon ya ka kam badia kan ka kam gidon kam ban tre gidon kam ro ban pendem nama na pedeng ki jingi kai ka jingi dei bor blai jingi batre ke ka batan kam ngi kalong nama ro blai la khot ngi o blai la pen im e ngi ki bre ki blajat pa ki blarem bada bangi trei pendem kalong namar bangi i e yo pi i ne amu Jisu tada pim i not manta pila pediang ne amu Jisu ka tonor jong pi lada pim pat pediang not manta tu try un aya pi ka kamba pidei bantre pin trei kat bakasngi kadang don yala bamet don su mono bala bantre in trei ru taga pasai taga borba para ka jogo poru namar bagila i e yo Jisu di kwa pan ai lot yo ka por ka bodngi naga benta ka buram jungo to train kar khuya phi bat gilang baro baka buram kalong tang yu trai nong pnem jing Jisu Christ amen.